Ka seng National People's Party ka la pynmih ïa ki kyrtong jong ki candidate kiban ïakhun na ka bynta ka MDC election. Bad kine ki long na Nongpoh Kong Rona Khymdeit, Umsning Kong Magdalene S Mawlong, Umroi Bah Rangkynsai Kharbuki, Nongkyrdem Laitkroh Rabok Tynsong, Nongshken Grace Mary Kharpuri, Sheila Ethan Kharpuri, Mawsynram Alvin K Sawkmie, Sohra Donovan Kharwanlang, Mylliem Ferester Kharkongor, Nongthymmai Pynïaid Sing Syiem. Laitumkhrah Malki Fantin J Lakadong, Mawphlang Dingïei Lamphrang Blah, Mairang Nongkhlaw Bad Skhem Ryntathiang, Mawkyrwat Karnes Sohshang, Langrin Mandilas Nongbri, Nongstoiñ Dresser Marngar, Rambrai Jyrngam Kimfa S Marbaniang, Mawshynrut Cardinal Sohshang. Lyngba jong kane ka jingpynmih ïa kine ki kyrtong ka pynpaw ba u Bah Bajop Pyngrope, u MDC jong ka Rambrai Jyrngam, um shym la ïoh tiket shuh na ka seng NPP, hynrei la ïoh da u MLA barim jong ka Rambrai Jyrngam, kata u Bah Kimfa Marbaniang. Ne la ïohi ruh ïa ka jingkynriah constituency jong u CEM u Bah Pynïaid Sing Syiem na Mawryngkneng sha Nongthymmai.